Shift number Lai Spa Lai Pusah. Lai Spa Lai Pusah. Hang ningi ya lungi ya kmena utra ban ala kamu la kadem aduan you play dragon radu nong wu nong tau ubai basumar yangi dragon radu long long tau ubai basumar yangi Haga katang pa badokon badaman sem bakoit amen Kajing happy but kajing suk now blay but now try Jesus Christ Kindan rainkat bat pi Ngai ngu ya blay try kan rat nak banta kan ekasngi nak banta kan eklemat kabul ai ngi kam tam e kajing khot kajing banwan shu bangin pen pau ya kata kajing kajing buram bat kajing ting buram jungi yu Hakan ekasngi ko hanmen ko para lengba ke gospel Jisu khot wearing ip bangin pusan sepang kajing kajungi yau bat kajing jungi ya ki para brew ya ki para marjan jungi Jisu khot yangi bangin tilut yalade nak benta kajung nak benta ke boram kajung nak benta ke gospel kajung bangin yu no adu kedanot kajungi bat kumjuro bangin ya ki para marjan kajungi Ni haban keli yalade ha kane kasni kamtame habang yuan ben simbenta ha kane kamas bakhoj shisha mangi iwe paiwe ngele na em yaw try jungi yaw try badai kan rat jong ka jing go jungi badai no bo no thau jungi badai no suspa jungi bat kumjur shisha ngele ngila buram ngila krishan em yaki hanman ki para ki jungi yaki para marjan ge jungi habang ipe Hakajung gajunga gajung pi ko hanmen ko para baro mangi ngi lalandet ya kine ki hukum ki baw trai ulai ngi berkum juru ya kane gajung khot gajung den ma takadaw ha kane ka step habang iwan banterwa ya kane kamas ka bakhoj tongin phai shu ngin panmap khamtam e ya baro ki to ki por ki kanta ki sngi ki ba ngi lalandet ya kine ki atli ki hukum ki ba Jisu aingi hakane kasngi khamtame lengba ke gospel kajung kajing kajung yu nadu granot berkum juru kajing jungi ya ki para marjan te kumta ko hanmen ko para ba mangama phi ngilong kita ke babidor bantrwa ya kane kamas ke bakhoj tongin phaish u da kajing snusi ngin panmap nakilat kilat kitam kiduna gijungi baro nga pla hauble badan bor baro badyapi ko hanmen ko para bangalale pop sebun da gijing purkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le pala chunga da gijing le pala chunga da gijing le pala bakraw chunga namar kata ngakarpad kamaria bakhoj kabaisa kate soti ya kangel batkir khoj Padyapi ko hanmen ko para banduwai nagbanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama piki pop chungi onyalamingi sha kachung bam jukut amen Try can rat ko blay yangi Try can rat ko blay yangi Kristu mako Kristu ram konong penim jangi penim yangi
akan kemas bekut ngidwai kerpang nagabanta I Lucy ani khan badan hapadeng gajing pangpo Bible track and rad on IE gajing koit gajing khia kumjuru ngidwai nagbanta I Versius tong red ibadan hapadeng gajing pangreng bama iru unio gajing koit gajing khia na ki kampla ki jong utrai jungi kumjuru ngidwai nagbanta keman simbak klat no jong Baby Jojo Nongbri, Haban Job Langkar Sati, Premus Jerwa, But Alansius Nongbri. Ngidwai Boble Track and Radon Aiki, Gijing Jadhai Bom Jukut, Haka Hima Beneng. Ngidwai Ru Nagbanta Kayin Gasem, Jong U Kaldinus, But Seralin, But Kerpang Nagbanta Jong I and Nagbanta Kaman Simbal Klatno, Jong I Ansel. Kamtame madagasnge kajing dab jung I kajing klat jung I la sabunai ngidua boble track and rad un I kajing jathai bom jukut ha ka hima beneng bat kumjur ngidua nak banta kajing kot kajing khia kajing erngeu jong kaying kasam kajing u kamtame upa ukal denus bat seralen Koblei me ubala pankre nagabanta ki ba I yame ya ki ki babaha ki bangimla ban yo I to pendap ha ki danut jongi ya ka jingtrang ban I yame knang ba dak ba I yame ha ki baro bat nalor ki baro ngin yo ya ka jingkular jongme ki ba palat liam ya baro ki jing angnut daw try jing Jesus Christ o kon jong me ubay madbasan siya rengkat bat me ha jing along ka way jong man simba khoj ublay junam la junam amen Jumpuliin ka kitab karut hakisi man bagi ng bishar kelas syar adon ka nam snewa kiri pat uwe ubreu uba na Bethlehem hari Juda ula lay ban shnong hari mo ma u bat katanga chung u kanomi bat ki arngut ki kun rang chung u handai u ili milek utanga unomi ula yap bat kasha itang bat ki kun rang chung ka arngut kini laya poi ka bat ki kintai hamu kawai ka kerteng ka orpa bat kawai pat ka kerteng ka rut kila syong la sa ang ta kumbash peus nam ang ta baro arngut ki kun kila yap no kumta kata ka gentai kala du ela ki kun baro arngut pat ya utanga chungka terengkat perki persa kurim chungka kala mud balai no narimo namar kala esngau hak rimo ba utrai ula wan chungo yala ki breu ula ai ching bam yaki ten jong utrai Isungo yau play. Nambar praspa ndripundriu. Praspa ndripundriu. Rayu Trimen Sim Jonga Raya Roba Roshilta Ya Rayu Trimen Sim Jonga Kat Badan Sajingim Wat Lechan Yelun Junga Baroshilta Wat leshan yaki sim lem neki breu bom la ya rab Shoot good men sim ki lek pai biang shaka kendel Rayu try men sim jongam Raya roba roshiltam Kam suku breu bayo ya rab du blay jong ujakom Ubaka jingker men jong utrai ublay Ublay nong bu pertay mariang
po chong ki Rayu try men sim chonga Raya roba roshirtam Utrai ubat laka kular udaki blaban ben Uday utrai ba ajin bam nyaki batngan Uday utrai uba pelaki basya set bendi Uba pen pet mat la pen yenki bla pen dem Rayu try men sim jonga Rayu roba roshirta Hallelujah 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 Plit ya kikmat jenga bangan ijing krau an jong me Kia dong jong me Doi kai ban nhau kor Hallelujah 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 Utrai dan ringkat bat pi Rengka bat piru Kajing pule naga gospel bakut kat kum o Matthews Kaburam ame kutrai Hakata kapor haba ki farisi kilias ngau bab Jisu la pendut nia ya ki sadusi ki layawan shikan hun bad wena ki ustad ain ulakali ya u kajingkali bantunju ya u konong hikai kanu kahukum kabakrau tam ha kaan ulaju bab ya u pidei bani jotra yu blei jung pi da kadanot jung pi baro da kamansem jong pi baro bat da kajingmut jong pi baro kane kalong kahukum kabakrau tam bat kabanengkong kabaar kayasriem ya kane pidei ban i ya lau para marjan kumba yala dehi halor kine ki atli ki hukum ki song nong rem ka ain baro kawe bat kinong yato lupa ka gospel try Kachingira ame ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ kana ka por ka jungi kana ka juk ka jungi bamanta kumbangi ong kadai ka 21st century kadai ka por ka ba mangingi kwa banyo manta mantahi ka e gijing don kam ha ka jing em ka jungi ka e bangi kwa ha ka jing em jungi ngi kwa bat ngila banyo manta mantahi kadai ka tak instance mo ka banyong ladangi kwa ha kana kana khulimat ngila banyo mat kum jero ha kata ka jing kwa ha ka jungi banyo ya ki e ha kana ka khulimat ne ha kana ka por ba manta ka penlong yo brero ban kwan lade ban perkhat tang yala de marwei don shu mano laban ong ha kana ka juk ka jungi bamanta ban perkhat na ka banta ka imlang ka salang na ka banta ka baha ka met na ka banta ka kiwirat jong kiwei ngi kwa ban ngi perkhat tang yala dehi hanroi ha kana ka sngi ngi yo sngo bau Jisu u hikaya ngi bangi dei band yai light na kine baro bangi dei band I tang ya ublei hi namar kat ka ba phiyo ha kane ka jing em ka jung phi ba manta lane ka e ka ba phidan ha ka jing em ka jung phi ba manta ka dei ka ba ayu blei phi den mata ka dau nung kong ne sabe phi dei ban e ya ublei kane ka dei ka ba u Jisu u hikayangi ne ayangi lengba ka gospel jong Matthews kala nong ka ba arpar record lipo sao hado sao po kohan men ko para u Jisu haba
way na kineki sadusi wan ban kali u kane ke jengkali konong hikai kanu ka hukum ka bakrau tam hakaan jisu ulajbabi u pidei ban i jo trai ble jong pi nadu kadano jong pi baro da kaman sim jong pi baro bada ka jemut jong pi baro shisha ngis ngut hu na em ko han men ko para ya ka jengmut kane ka jing ong jong jisu hato shisha mangama pi ngi lana em ban pandep ya kane ka jing hikai ka ba u jisu u hikai yangi lengba kine kilai teli kilain ban e jo trai nadu ka danot jungi ban e jo trai nadu ka mansim jungi ban e jo trai nadu ka jingmut ka jing perkhat ka jungi kamod ayu shisha kane kine kilai teli ki senten ki ba u jisu uang hanga happy ha kane ka step Nukong na sabe ngaku abanong yepi kajing mut jong kane katkom kajing hikai ke bau jisu hikai hangi menta kasngi kadai kane ba ngindon rengkat baduturai man kaklimat jong kajing im jonga bad jong pi ba ngindon hasenda jong turai komno ken bangila bandon hasenda jong turai komno ken ngala bandon baduturai man kaklimat nukong na sabe lengba kijing duwai kijungi habang iduai hauturai man ka klimat man ka por man ka sngi jong ka jing em ka junga ka jung pi ngi laban ong bang idon hauturai ladang yong ha ka jing duai komno ka ngi laban duai man ka klimat komno ka ngi laban duai man ka klimat klempep pin sakeli pin saong halade bat pin saong komno ne padaru laban ong hangi mangin duai man ka klimat ha ka jing em ka junga ka jung pi hoj ngimla yolese habangi perkhat ko mobreu Henry habangi perkhat ko moblei klempep ngila banduai man ka klimat man ka minit ha ka jing em ka junga ka jung pi bunsen haba ngi ai jing kren khamta me mangi ki phadar MSFS habangi ai jing kren chpang ka jing duai lane habangi kren ha ki bro chpang ka jing duai ngimla ban klet ka jing hikai jong Francis Disease ka jing kan mau ka jung ap ka jung pi ya ka kerteng ka jung turai man ka klimat kadai ka jing duai ka jing khot ka junga ka jung pi yaw turai haman ka klimat ka jing em ka junga ka jung pi hakapor banga dan kam hakapor banga susi hakapor banga kemen hakapor banga duk hakapor banga kerdu lada ngakan mau yaw turai lada nga khot ka kerteng ka jung turai lada nga ka jingmut ka jing perkhat junga kan mau turai kala dai ka jing duai den mata kadau ide ban kan mau ide ban duai hautrai man ka klimat ka jing em ka jungi nang dapat utrai ka jing ka jungi utrai nadu ka danut nadu ka mansem ka jing mur ka jing perkhat da ka bang em ya ka jing em khoj jungi ni persang ban kiar na ka pop hoj kijing sneu kiwan kijing pensoi kiwan Henry lada mangama pi ni persang ban le persa ya kito kijing sneu ne ya kito kijing pensoi ki bang ni kandu ha kijing em kijungi ni lapan pau kata kijing ej kijungi utrai nadu kamen sim namar ba shisha dalade ngala kwa ban yai like na kato kijing sneu ne ban le persa ya kato kijing sneu kajung em khoj junga kajung pi kaladai kata kajung ej kajunga yautrai kajung ej kajung pi yautrai nadu kadanut nadu kamensem nadu kajumut kajung perkhat nang tapat kohan men ko para hapa mangama pi nge em ya kajung em kajungi da kata kajung kemen hoj ngimla abanong bangi sisa nginyo jing kemen man kasngi ne man kapor Henry lada mangama pingi persang ban em kajungi da kata kajing suk da kata kajing kemen ha padeng kajing kajing jinjar kapan pau ba manga ngapediang ya ke ba utrai ula mang ne labu na kabanta kajunga ha kajing em kajunga kadai kata kajing kajunga ya utrai ha bang em da kajing kemen ne da kajing suk ha padeng kajing apa deng kajing jinjar ha padeng kajing sitom jong kajing em kabamut ba manga ngong ba kotrai to kan long hanga kat kum kamon gajume ka ba me labu ka ba me lamang ha kajing em kajunga kadai kajing ai kajume ngapediang ya ka ngapediang ya kine baro namar ba nganga ijeme kane kadai ka weka ka kata kebenca kebangi penpau ya kata kajing kajing utrai kebangi ong bangi ijo nadu ka danut nadu ka mensem nadu kajing mut kajing perkhat
Bat kumjuru ko hanmen ko para bangi ong bangi ijo trai kapan kade ka ba mangama pingi yo I ya ka ka ba tunai ulamang na kabanta jung pi. Utrai ulabu ulamang na kabanta jung pi bangin katkum kata ka kapalan ka jungu. Katkum kata ka jingkwa ka jing terang ka jungu. Omde ka jingkwa ka jing terang jonga ba marwei. Omde kata ka jingkwa ka jing terang ka jing ang nut jong pi ba marwei henrei utrai udon ka bha udon ka benta na ka benta jonga ba jung pi iwe pa iwe. Lada mangama pi ngi pediang ya kata ke ba utrai ulamang ne la benta ne la bu na ka benta jungi kade kata ka jing it ka jing utrai. Lada ngim it utrai ngim sem la ban pediang ya ke ba utrai ulamang ne la bu ne la benta na ka benta jungi. Kini kidei kendiat poin kita ki bau trai kwa yang apa de pi bangin puson ha kan kasni kumno bangin penpau yau trai ta ka jing it ka jungi nadu ka danut nadu ka mansim bat nabaro kita ki jingmut ki jing perkhat jungi kamar bat ka bau trai ulong ka bay srim bahabat kane bat ngimla ban pen yaklat ya kani ya ka jing it ka jing yoblei ka dei ka jing it jungi ya ki para marjan ka jing it jungi ya ki para marjan. Kumno ken ko hanmen ko para ngilaban yaki. Wad yaki bayi ngasem ngimlaban wad yaki bi bat hon ke jungi ngimlaban kumno ken ngilaban yaki para marjan. Kumno ken ngilaban yui yaki taki para marjan ke jungi. Namar ba mangama pi ngilong kita ki bro ki bakwan lade selfish. Ngimlaban ngimpoy perkhat ngimju perkhat na kabanta ka bahak met ke jungwei Henry tang na kabanta yalade Henry hakane kesngi utrai ong yangi penkela kata kana denot jungpi penkela kata kada mensim ke jungpi tokela ke jungmut ke jung perkhat ke jungpi wat perkhat sho na kabanta yalade Henry to perkhat na kabanta ka jing don kam jungkiwei na kabanta ka baha ka met ke jungkiwei lada sisa mangama pi ngidon kata ka jing perkhat na kabanta kiwei klempep ngi lapan pau kata ka jing it ka jungi yaki lada mangama pi ngi kloi bat sngut hu ya ka jing im jongki lada ngi kloi bat ngap ya ka jing ya kata ka ut ka nam ka jungki ya kata ki ya kerpat ka kerpon ka jungki ya kata ka jing ka bagi kendo ka jing im ka jungki ngilapan pau ya kata ka jing it ka jungi ya ki para marjan ka jungi habang idon ka jing ya kan ad lane ka jing bom su jimut lada manga ngaya chi jam sakhmat ngakloi ban ya keren batki ngakloi ban penmab yaki ngakloi ban peniasuk batki kaneru kadai kawai ka lat ka ba ngi pen pau ya kata ka jing it ka jungi ya trai ya ki hanman ki para ka jungi ya ki para marjan ka jungi ka ba trai ulabu ahmad jungi manta ka sngi den mata kadau ko hanmen ko para hakane kasngi habau trai jisu daladehi uhikai badu khot yang ayepi bangin I jau trai blei jungi naduk kadanot naduk kamansim naduk kajingmut kajing perkhat kajungi bat kumjuru bangin I jagi para breu jungi ngi IT yalade hau trai namar ngitip tang kajing IT kajungi yau trai tang kajing wan pet kajungi kajing wan mare kajungi kajing dem ngon jungi hang kmat trai ngila banle yakane namar ngikan mau man kepor ke bau jisu dalade wang ngimla ban sei kiso ki babha ngimla ban job yaki ki bangile ha kajing im kajungi klem utrai namar ngilong ki bathli ngilong ki basuda ngilong ki breu ki baduna den mata kadau hakane kesngi tongin penpau ya kata kajing it kajing yotrai nadu kadanut nadu kamansim nadu kajing mot kajing perkhat kajingi kenang ba kata kajing it kajing yotrai kan hiar pateng ne kan kiu sha ki hanmen ki para kajingi sha ki para marjan kajingi tungi duai botrai unkur kukur do yangi unkur shan yangi un ai bor yangi and your Jesus Christ. Trong nhìn nhánh nhìn pha là cái trong cái chừng nghe ngày hào lấy qua bên bờ bờ unong thao cái bên anh bắt cái kinh đeo bắt hào Jesus Christ con mà mày chung utrai chungi ya balapun naman sembakot ya balakana kamaria tesoti washala ding hapo Pontius Pilatus lasana pnayu laya balatebyu laya Sikibiyam Agas ni kebalal lami pan kebayam
Ulakir Shabneng Bushong Shakamon Ublay Pabatun Bor Baro Lang Tawan Pat Bishar Kibayim Padikayam Nangay Dahao Masim Bakoy Hakabalang Catholic Bakoy Hagaching Salok Kirakoy Hagaching Mabeki Pop Hagaching Mipat Kado But Hagaching Embam Jakut Amen. Lai Spa Rupupra. Shim ko try jing im jonga Wai ti lu diala diame Shim baro kisi jonga Bangan raya royame Kine gik di jangan Pangan tre tang da jing idiame Shim kine gik ja jangan Ngan mare ya labiame Toduai ko para bagajeng kenya junga bajong pi kan long bapadang huna kemadu beleu kwa badan bor baro To try putting jing kenya ti jong pi Nakata ka jing ro kaburam kateng jung kajing matoy ni badakabalang ko jungu baro koi ko try to padang ya gajeng trua jengi da kibala penlong ya gajeng ai keliang bakrau buram bangi kiba terwa ya kabamela ai ngin long kiba shong hak ban priang yamehi daw Chris utrai jangi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengka bat kiru to kentu yala ki danut Kentiu ki sau try to ngin ai utrai blai jangi Ka song hok bat kadeng da shisha ka long basong hak bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba ko blai badan bor bat bom jikut lang bau trai jingi Jesus Christ uba namar ka jingi snei ya jinglong ba pop ki breu ula penrit ilade ba en khana u ya u na ka thei sati da ka jing shashutam halor gading pna ulapan la yangi na ka jingya bom jukut bat da ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jukut bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki kas em bat ki hima bat baro ki pat belen bat ki bor jong ka beneng ni ruai ya ki jing ruai ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange Ubakun, utrai ublay kipai Leng perjay sawada kaburam jome Osana, Osana Turai ublay jadro Osana ublay juna Kateng utra Mekerte sawada kaburam jongme Osana, Osana Torwa iblay jadro Osana iblay juna da shisha melong mukhoj ko try ka thme jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpat ye me to pan khoj pan kantang ya kine ke jing trwa jungi
da ke bapa yaman sem jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor beladi no yu badala kamon sngaw bha ula priang ya gejing sha sutam ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran u to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jongpi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya keben penme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta gajeng map ekipop to leya kane ban kan mau yanga kajeng maya jong kajeng e Kata sin bangi bayu ne upu Bagi dia kari kakuri Impen pna kajing yap jong me kotrai Tadadu namar kata ngi bapan manta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwaha me ko trayuk po jong gajing im bad ya kukuri jong gajing pen im ngi daingu aidam namar melanyew yang ngi babet ban yang kmat jong me bad ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi kerpat ya me bangi bayo banta hakamet bad kasnamu kres ngi long kiba la penteli ka wei daw men sem bakoj token mau ko try ka balang jong me kabala priang setelah keperti bato penjana ka ha gajingi rengkat pada Francis ukpa bako jengi walbat marwen u bishop jengi ka kenhun ki bishop bad baro kilingda token mau ya ki sakri jongme baby jojo nongbri ha ban job lang kharsati premos jerwa alansius nongbri berkum juru I ansel balaklatno na kane keperthei ya kiba mela shimno shalade to ai ba maki kiba yalong kawei badu khon jongme ha ka jing yap kum ka jungu kin long kawei ro badu ha ka jing mi pa jungu to kan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki bal ya thya da ka bakarmen ha ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jongme to padiang yaki sha ka jing sha ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat yame barangkat bat kamaria thesoti bakhoj ka kmi jongblei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki balapen sngo baha yame pateng la pateng ngin long babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bengin yara bat pandan borom yame daw kon jongme u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long ame blek pa badan bor ha gijing yalong ka weg jong men sem ba khut baro ka borom ba gijing ro chunom la chunom amen kumlah hukum yang i daw nong pan em bat kumlah kai ngi dak tin blai ngi no banong ko pa jengi wa beneng kalong ko khoj ka teng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha kleu kum ba beneng to ai ngi mata ke jong jengi ka ba hala kasni ba to ma ngi ka kan jengi kum ba ro di ma ke beles ne ngi padwa yalam ngi sha ke jeng kan shoy han re to pan lai jengi na ka bas ne
to pen la jing ngi kerpat ko try na ke jing snow baro ha ke jing sbon jong me to a jing su ke jing san ya kis ngi jingi kenang ba da ke jing rap ke jing snei jong me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing ya da na ke jing jenjar baro kat ba ngi ding ap kmelen ti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wat pat jong nong panem jingi u Jesus Christ Namar ke jongme kalong kaima ka jongme ka bor ka boram chinom la chinom Kotra Jesus Christ me belong aki apostol jongme ka jingsuk ngai phi ka jingsuk janga ngai phi wat pe jagi pop jungi Henry ka jungai jong ka balang jongme bada ka jingsbon jongme to aya ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubi mat basanchar junom la junom amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bat phi Reka bat piro Tong ini terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pat ke jingsuk bat pi. Ko kun lang bro me baki no ki po ka perte to sel se ne yangi ko kun lang bro me baki no ki po ka perte to sel se ne yangi kun lang bro me baki no ki po ka perte to ai jing suk yangi Hakmi kulang bro jong blei hakmi bukit no gi pop jong ke perthei sukito ya gi balakhot saga jeng khawai jong kun lang bro ko kan rat ngam som hap man rom po kai jenga kan rais ong tan tin kaman sem jenga kan sakhia hi kaman semua kris kan ribe kan ngi saga jeng bom jukun amen Christ. Let us now bless. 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 Let us now bless.
Jing im me ai namar jonga bat ngam la ko try klem da terwa like a jing im sangu wat lang adu kerdu adu kasih kadu namar jong me naket kajing isne namar jonga las namela tese alor ding pna hikai sitam bansha ya rab ding pna ban God bagi ruai ngandra namar jong me na ai do not ba me namar jong me men sim basmad yaine kum ka jome men sim bom ju jai pre ba klem jing le men le gan le ba de ban le banta kana kelamat kana ayang ngai ti la de hame ko jisu ha kana kasngi nange bangila ban god ya ke ke pamela hi kai ya ke ke pamela khod ngi ban em ha kana kasngi kam tame ke jing kai ke ban ai ngi leng ba ke gospel o jisu bi ya ke jing dan kat ke jume ban ngi kapan khlanya ngi kai bor ngi kai man sim ngi kai dai ngi ke kershan ngi bangila ban em ka jing em jing ka kum ka ta jing khot ka ban la khot ni o jisu bi ya ngi do ai ro nak ban ta ki papang masuk masuk ka ke kai kam kam e ki to ber kam ka jing snai ka jume o jisu to le kam la na ka ta ban ka jing ki bakin yo no ya ka jing ko ka jing khia ka bapura inang do ai ro ka jisu bi ya na ka ban ta kiba simbol klano na kana ka papai makiro hallelujah ka jing ta thai bom jikot ido ai nak banta ka jing suk ka papai nak banta ka jing suk ka jala ka jing nak banta ka jing suk ka jing em ka jing bat kum jiro ki ing ka sam ka jing ya ram yang ai boring krishan yang ko trai pangila bat em ka jing em jing kan kum ka ta ka jing khot ka jing me jisu wan ban ai boring wan ban simti yang wan ban penlaj yang na baro ke jing sneu jong kane ka prapei shipor ke jing jisu ni ai ti la de hame jisu simti yang panlong yang ki kon binong ki kon bishot jong me dong ni aduai habala penlong yang ikinong yo banta lem how Chris lengba kine ki sacrament ngi kerpat red ya ki jengis nei jong me ko try ba da ka ba ngi yasrim dor ya u hang nei hasla prathei an la ban penlong yang i kinong yo banta lem bat u ha hima beneng
Uba imbat basensyar junom la junom. Amen. Udrai dan rengkat bat pi. Jengkabat piru. Belai badan borbaro unkurku yepi. Ukpa badukun. Badaman sem bakoit. Amen. Tolej suk ya ro bat syakriyo drai. Daga jeng im babha jong pi. Nisongo yau blei. Sanspa sapuar. Sanspa sapuar. Trayulong nong penim jangan Borjing klan jing syarua Mau siang barkut kajongan Day utrai haungasyanya Akisgi jenjar kiban sawan Jing si yang rukin saban Kan sakut kerteng kajang utrai Kajing cengen mensim yang aunai Try ulong no penim jangan Borjing klan jing syaruai Mau siang barkut kajongan Day utrai haungasyanya Kaburam haupa perhukun Perham sim bakut Kebalong meningkong Kunci mentar barabor Junam la junam amin Enjera utrai Yesus Kristus Junam la junam amin